Sui ïa phi ko paralok baroh. Ka Portugal ka la pyllait ïa ka coin pisa ba pawnam kaba 7 euro ban kynmaw burom ïa ka jingïalehkai football ba phylla jong u Cristiano Ronaldo. Kane ka pisa ba kyrpang, kaba don ïa u nombar 7 ba pawnam jong u Ronaldo, ka dei ka jingburom ïa ka jingktah kaba jur jong u ha ka jingïalehkai bad ka kyrdan jong u kum uwei na ki nongïalehkai ba pawnam tam ha ki por baroh. Ha ka jingjop kaba khlem pat ju jia mynno mynno ruh, u Ronaldo u la long ruh u briew ba nyngkong eh ha ka pyrthei ban tam ïa ka billion ngut ki nongbud ha ki social media, kaba pynpaw ïa ka jingshai bad ka jingsynshar kaba khraw jong u ha ka pyrthei baroh kawei. Ha ki jingkren ba dang shen, u Ronaldo u la jer kyrteng ïa u Kylian Mbappe napdeng ki saw ngut ki rangïalehkai ba u ngeit ba shen kin sa ïoh pateng ïa ka nam lahdih jong u rangïalehkai ba tbit tam ha ka pyrthei. Kane ka jingkheiñ ka poi ha ka por ba u Messi bad u Ronaldo, kiba la ïoh khur lang 13 tylli na ki 15 tylli ki khusnam Ballon d'Or ba la dep, ki ïohi ïa ka jingkylla jong ka juk jong ki. Da kaba baroh arngut ki khlur mynta ki ïalehkai shabar jong ki lig ba heh jong ka Europe, ka lad ka la pynkhreh na ka bynta ka pateng thymmai kaba sngewtynnat ban kiew. Kaba pynjur shuh shuh ïa ka jingkmen, u khlur ka NBA, u LeBron James, u la pynbna ïa u Cristiano Ronaldo kum u khraw tam jong ki por baroh ha ka jingkren kaba heh, kaba la pynkhih ïa ka jingïakren bad u Lionel Messi bad pynpaw ïa ka pateng jong u Ronaldo kaba khlem da lah ban nujor. Na ka bynta ki jingtip ba thymmai shaphang kine ki jingjia bad kiwei kiwei, pynthikna ban like, share bad ai jingmut ha kane ka video na ka bynta ka lad ban jop ïa ki khusnam ba kyrpang. Bad wat klet ban ïasoh bad ka kynhun WhatsApp jong ngi, kaba la pynïasoh ha ka jingbatai harum, na ka bynta ki jingpynbna ba shisha bad ki khubor ba shapoh. Khublei shibun ïa ka jingsangap jong phi, bad ngi khmih lynti ban wanrah shuh shuh ïa ki khana kiba pawnam.